Ha ka jingïalam pynkup burom ïa ki samla pule kiba la pass palat 60% na ki eksamin SSLC bad HSSLC mynta u snem 2022 jong ka Mawkynrew Constituency kaba la pynlong ha Good Shepherd Hall Jongksha ha ka 27 tarik u Risaw 2022, uwei na ki myntri sorkar ka jylla uba long ruh u MLA katei ka thaiñ u la pynsngew ba ka thaiñ kaba u mihkhmat ka la kiew ha ki artylli ki bynta kaba kynthup ïa ka pule puthi bad kumjuh ruh ha ka kam ïalehkai, kata ha ki bynta jingïalehkai bapher bapher. U Bah Banteidor Lyngdoh uba long u MLA ka Mawkynrew Constituency, uba dei ruh u myntri ba dei khmih ïa ka tnat sports ka sorkar jylla, u la pynpaw ba kine kiei kiei ki dei ka jingsngewsarong ïa u bad ïa ka thaiñ hi baroh kawei, bad pyntip ba ka jingtei ïa ka Multi Indoor Complex kaba la mang haduh 22 klur tyngka bad kaba dang ïaid shakhmat na ha Jongksha kan long kum ka jaka kaban sei ïa kiba bun ki samla nongïalehkai, la ka dei ha ka state, national bad international level kumjuh. Te dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi, haba kum mynta ka por ngi ïoh ban leh ïa kine kiei baroh, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ki nongïalehkai. Bad mynta ka long ka jingai mynsiem ïa ki nongïalehkai jong ngi. Khamtam na kane ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi lei, bun bah ki la mih shakhmat mynta, kiba wan shakhmat. Phi ong ki contact game, phi ong ki football, phi ong ki different different discipline, mynta ngi ïathuh ki la mih shakhmat. Bad nga ngeit skhem ba nangne ka constituency kaba ïeit jong ngi nang mih ki nongïalehkai. Nga ai mynsiem ïa phi, kumba phi la tip shai ba ka jingtei na ka bynta ka Multi Indoor Complex ka la ïaid shakhmat, bad na la dep katei lei te mut nga tharai bun ki nongïalehkai. Ka thied thied Jongksha phi da leit ni, jingtei kaba heh bah, bad katei ngi ïathuh ïa phi, ym dei ba wan ïalehkai tang ki nong Jongksha. National, nong state level, national, international. Kata ka stadium ba la thaw mynta, kumba 22 klur tyngka, hangtei hapoh Lad Mawlyngngat, kan long shi ka jingmyntoi na ka bynta ki khun samla jong ngi. Ha kaba ïadei bad kane ka sngi pynkup burom ïa kine ki samla pule, u la kyntu ïa ki ban long kiba don ïa ka jingtip briew tip Blei bad ka akor ka burom. Ha ka jingïalang kaba la ïadon lang da u Bah G Dhar, u BDO ka Mawkynrew Block, u Dr. Shaji ML, Principal ka skul Good Shepherd, ki nongïalam shnong, ki longkmie, ki riew rangbah na ka PDF, ki nonghikai, ki khynnah skul lem, ki kmie ki kpa nalor kiwei pat. Te ngin nang ïatrei shitom, ngin nang ïaid shakhmat na ka bynta ba ïadei bad ka jingnang jingstad. Nga kwah ban ong ïa phi mynne shuwa ba ngan shong, kum ki khynnah pule, long ki khynnah kiba tipsngi, kohnguh sneng ïa ki nonghikai, kohnguh sneng ïa ki mei ki kpa, bad tang kawei ngan ong ïa phi, kynmaw, haba phi leh ïa kano kano ka kam, nga sa ong ïa kane ka ktien, kynmaw ïa discipline. Ki briew kin ïaroh, ki briew kin ong ba ki khynnah pule na poh Mawkynrew ki long ki khynnah kiba don discipline. Ngam kwah ba ngin ïohsngew sha sor i Shillong jong ngi ba dang rit ban ong ba ki khynnah na Mawkynrew ki dei ki khynnah kiba dakaid, kiba tamti, kiba sarong, kiba nang ktien, ha? Ngam kwah ban ong kata. Ngam kwah ban ïohsngew ba ki dei ki khynnah kiba tipsngi. Trei shitom. Te phi don ka jingkut lah lade, U Blei un don ryngkat lang.